Kublai pi wei hatu pitim na embalai ublai sngap ye kajing duai kajong pi padon ki por ba pisngo ba pidai ban sange no na kajing duai Henry ko homen ko para ublai berbor usngap ye kajing duai kajong pi Henry ka shong hagar kom duai kajong pi kan mau ba kajing duai kajong pi kadai ban hap ka ei ka ba pi pen mi na kajing tur ba ka ei ka ba pi don hagar don kajong pi na tharai bon na pedeng kajong pi him duai na do don not dei na kan ka daw ba pisngo ba ublai sngap ye kajing duai kajong pi uji su i kaya pi kajing duai ko pa juni tada pi duai ya kan kajing duai na do do no jong pi tang na kajing tur ublei sngap ya kajing duai jong pi namar ublei utip lut ya kajing don kam kajong pi ublein kur ko doi pi kublei pi wei nga trai bon na preng jong pi pen sngu ya hab ya kane bon sen kajing tracy tong bar kajing it la de jong ki kan thai im pau shabar henry kajing e kajing shania bar kajing klan jong ki pen skam ni ki ying ki sam jongi bar ki I'm swimming war ki por ni sham jing e ka Bible ka pen kan mau hangi ha ka Proverbs kelenong ka life weight khot arpusan la pen kup ya ka da kajing klain bar ka borom bar ka kemen klam ka jing siap ting ya ka lawei kane ka pen i ya kajing itana jong ka kan thai ka basisha bar ka klain ha kajing e bar ka baslur ha baro benta jong kajing im ha kane ka sngi tungin borom ngin kershan ban ngi aingu ya blei nak beta kajing ai kordor jong u ya ki kan thai ha kajing im jongi namar habangi borom yiki ni borom ya blei ublein kurku kordoi pi Kublai pi wei nga dapat sim ka pagkamen bangayo ikan galat bani kinduk yang berpiling baga social media dan ki bakali gumne wei ku pa bakoi ha ka balang katlik bon e ki bambat size pangane mentau pa bakoi jingi ure upop liyo bakat saw ha ka balang katlik ni khot yo upop ku pa bakoi marba udai mu ku pa musim jingi baro gerunge kum ukpa bayalam bar usumari ka yem kum ta upop ru uyalam bar usumari ka balang katlik ha ka perthai baro ka wei uyarap ingi ban im ha ka jingi lemba kajing hikai jong u kenang bangin nang jan xiao blei upop udai unong mi bujeli jong pitar bukhoi ya bo jisuhi ulai ya kajing pitkli ban yalam ya ka balang katolik pemtangi khod yu ukpa bukhoi mar bama u udai unong yalam badu bala jikr pang da ublehi ban yalam ya ka balang katolik baro kawei hak perthai blen kur kur doi pi ai kublai pi wei ha ka kerteng Jesus Christ unong penem jungi yo le se hadu mantangi tip tang kendiat pang Jesus bukhoi ka balang ga hikai ngi bau Jesus bukhoi ude brio bahok badu basenia pura hau blei wala pedeng gijing e ki babun urang ko ngu ya kamon ka jong blei upiang i kamariakum ka kurim jung u usumari Jesu badu ya daya ka yeng ka sem jung u Jesus bukhoi ulong ka nuksa yang i baro uhikai ngi ban senia hau blei ban ko ngu bat ban long ki batrei hok hakikam ki bangile ban la kasni tungin yebu jing kerpat yau Joseph bukhoi ba un yalam yangi bat ban yarap yangi ban le ya kamon ke jong blei ya kajing im ke jongi ka ba man la kasni blei kur doi pi